Pun sen mentakan mau apa pi ongan syakri blay am. Pimdai tamu syakri blay ngisi khot itu kintin kasih baca siat tu kena. Sok pudung. Ngilong kum ta. Syakri blay hab long sok pudung. Ne ding shine dog. Ne ding sain do. Sak siat bay. Ka jingle baro de jong aham bat ka Jezebel. Sakno. Sakano pat mano. Pop de la pop maki ke. Ah. Report keno sa keno Elijah. Take kumbaulong Abraham. Take kumbaulong Abraham ba uyo ibu ni kon suku ula de ban yap akataka wong ladang adung bakana lada yap Isak de play ula pemipat. Ni ka brio ka ngai ka. Jika ni kalau dia lupa ya ka foreshadow mo ka ban saja. Jisu de ban yap. De play tip ya kata won pemipat yo. Jisu rong di manga bodon ka borban IT ka jingem ngadi manga ngadon ka bon simpat. Nga subangat berkat kata peleng ladang idon ni ubelai ubalaban ai ke jingi ubalaban sim ni an kuslaya ke ege ro ke jingi Ngir gin ong lang. Kot. ni ro koi all is well yang we kamlele setia Ni aingo yo try hak ni ka por ka benta sa si sen. Mangila banon ra biang ya kani ka jingi kai. Naga benta ki chong pi. Ban ngai. Naga singi sya ka singi. Kani ka ministry jong ka potnet ka long ka jingi khu ya pi. Lamba ka jingi kai baka kawan ra ken. Ni aingo yo try om tang ki jingi kai han ringi don ru. Mo ki jingwai ki bangiwan ra ka don ka sabi ru ka flem bat kum ta ter bakat mangila. Ngiwan ra ya ke barot na ka benta ka buram jong try bat kam ta me baki pai lang ki jong try ki ni san haka jing tep ken ya ujisu. Ban nga priang sobhar ya pi wei ki ba pet ken na ki jaka ki ba per nang ne na po Shillong bat ngarjan jong ani ka Shillong lan de pide ne ki thain jaintia na po joai na po Cleria ter satu ki jaka ki thain jaintia bat kumjoro nang the na po ki thain west na po Nongstoin lan ne na po southwest lan ne na po eastern west pia pet ya kani ka program ke jongi kumjoro nang the na po boy na po umsning nong po boy rombong bat ki wei pat ki jaka ki ba per ni pidiang sobhai pi ni so kemen ban non ra ya ke jingi kai naka benta ke jong pi wei ke naman ngi emru hang ganing ka por ka ong pi kam dei shu ba ka jaka ka jangai namar bale ka panjan ka dei lamba kini ki kor ba keyboard kat kum ka juk ka ba menta lamba kini ki internet ke ngi ai ngo yo blai pengila ban non ra ya kani ka jingi kai la nga perkat ya ki nongkren ki ba mun shwa ki san po ki ban ru po ka long ka ba ban ong ka kentin nong wei ba ong ma ban impact la ne ban ta kat ningut na kawai ka jaka ka kalong ka ba harangi ango yo blay ya kani ka por ka ba menta ya kani ka kor ba ka bor ba ka don ken bala ban ka ban ni ai ko blay ro ya pi ba pi ya pet pi pelut ya ka por ka jong pi pelut ya ka pisa ka jong pi ya ka ban sngap ken ya kani ka jingkai bat namar bale nganget namar ba pi et yo jisu pi et lang ro yang ngiru ni et bha ya pi ken bat hangani ka por so ka ban don lang bat ngi hangani ka por i paso bantai kumjuru i pastor rangkan sai ding do ngidon lang hakani ka jaka but ngidon hakani ka singi ya ka ban ra ya ka jingi kai nakaktin ka chong blai ken but kung ka por ka bangi em ken ka bangi la banong fi ka ba kem kai ni su tho abangi kham ta me haba kung ki pastor kung ki shakri ki chong tra ngi le om tang hang ni hasor hanai wat shaki kap sor shaki nong kendong ni dale ni su tho tang ka we ba ki brew em ki don ka por ka ba kem kai ka por jong ka jingi lagade ki tungku iga jinge hakata ka rap karyang ga jongki bakam sai so lane ladaka sai so haba ki lek bendi hayo ahat kim yo ia ga dor lane ngipet haki wei pat ki jait kam kalong ka ba om tang kata haba pet haka jinglong men sim ki babon ki ong hoi pastor haka dok tingi sungu biang hare haka jinglong men sim tingi telot ngidon haka jing kim lane ngipet haka nono ka bentaro hakum kani ka pormenta haka jinglong men sim do ki ong haka ktin ka jong bleng ngiduna ki breu menta kim da be ban sngap ya ke ka bo try udan ban kran ban wat ya ke ka ba ka ktin ka jong try ka ong nan re ki wat pat kum no bala ban kersan ya la ka jong ka yeng teng ngilong si sha ta teng mar gi su thu ba ka yeng ya pendap ban pen biang ngi ha ban tei ya ta ka yeng da ka bor la de teng ngile lot ba wat ya bleng ngi bo no sedin ngi perkat da ka bor la de wat ngi klep no wat ka ktin ka jong bleng ba ong ba lam da try utei ka yeng kiminat lana ki batay ka dai ka tagi wan ra akan ni gasgi ya kan ni ga jingi kai ka bangin le kumno ha ka por ka ba kim kai ngin le kumno ha ka por ka ba kim kai namar ngin kran ha kan ni gasgi ha ka shong pat ka ta ka bor ha ba ngidon ha ka ta ka jing kim kai ken but ha kan ni ka por nga
Kwa ban ais ti siya ipaso bantay mo may lamprang hakan ni kapor. Ya kan ni kajikai ke jongi ke bangiwan ra hakan ni kasengi. Aingo yu blay gani kapor kumbai pastor mena ila lamprang ba hoy kidan shibon ki basngap na nega jela ka jongi ndre kidan ki weiru ki khasi ki basngoto ye ka ktien ya ka bangi nge kren ki badan keleng ka jela jong gani ka ri India ka jongi but ya phiru ki badan shabar na ka ri India na sngongo yu blay namta jong phiru phiju phone yangi phiju pha mo ye te ki jing dwai ki jing kerpat ni yo ban dwai na ka mata jong phi bangi sngongo sha yu blay na ka mata kata bangangai yo jingker ku yo mat sisa ye ke jingker ku ye ke bangi yo ban kren na ka por shi ka por maru blay la khot ingi bangin kren ni ka ktin ki jong blay la khot ingi bangin ya lap in ka gospel blay la khot ingi bangin long ka ta ka jing pin sawa ka ta ka turoi ka jong blay ya ka ban pin snow ye ka ni ktin ka jong blay na ka sngi shi ka sngi knang baki briu ki jong blay kinam kerdo ye ka ktin ho ngi yo ka ktin leng ba ka media hagini ki sngi ba ngi aingo blay nam ta kata banda kaliang ka jong iru kumbo blay la khat ngi ye pen snow ye ka ta hado kani ka por ka ba nga aingo blay ba ka potnet ka de ka channel gospel ka ba ningkong ka ba mi na ka jela Meghalaya ka jongi ngi aingo blay la seng ye kani ka ministry house name arjar nyo ngi aingo blay na do arjar nyo hado menta arjar arpsan ngi dang ye tulun ban ya lap ye ka gospel ka jong try na ka sngi she ka sngi na ka por she ka por ba ka donut ka jongi am sisa ngi lap kan ni na mar ngi eat utrai ban ngi eat ye phiru tading ta kom lai lam khmat i pastor mentan ngi sisa ha ki por ngam te phi sngo na phim sngo ka tan re habang ngi ya chrum chenang mo pastor ngi sngo ya ka jing ot ka jing nam ya ka ta ka jing kren jo ki briu ya ka ei ka baki ki shem ya ka ei ka baki ki mat ba ka ta ka long ngi sisa ka por ka ba kerdu ha ka por ka ba khim ha ka por ka ba jinjar badeng ta kumbang le ekrengin le kumno habangi im haki por ki bakum gine tanata ho mo i pastor rang rani ka por le si idon mo ban ai ka jinglam prang kan dia angani ka por Masisya daga mensim juga Yesus kemen daga mensim juga Yesus aingo syai try ina pidan subhai fi baro kinong pet akan isni sisa kadai ga ke bo try bo lakot i paso bante kumjuri i konsita banai kan ka vision baling ba ka media man poi yang ang gospel ko jong Jesus Christ saka perthei mi dai ngo sha try bo di blay bale bha di blay snake bo man sha yo we bre bon jot re yo ya kata jing kelak bo man baling ba ka media ministry ya ka gospel ko jong Jesus Christ ala bariala bat shisha kata ka ke bo try ukwa bat ka kata ka bo try ukwa ngi hisha pri ko jong blay wagina pun sa prang shisho ya kata ka gospel ko jong Jesus Christ haru ta sni mo try man mangai sha ba fi baro ki pet akan ngi ngi sha fi yom sha jing ko kru limba ko jing lap ko pastor bante limba ko jing lap ko jong ni pastor molong ba kum juro ikini discussion ni khobor step ba fi ji yo ngai kala long sha ga jing ko kru ba ngai sha ro ba ka khien ko jong ble ro kana ngong ga ji kai ya ga jing ko jong iwe pi we kum la long sha ka ta ji kai ya ga jing ko jong ni bra na ka jaka kala long sha ta sharak kala long sha ta ji sha ngai sha ka no ga sharak ka no ga ji sha nakam da ka jim ko jong pi bangi aingo blay ni ka por ba habangi im magi por ki ba jinjar ka por ka ba kerdo ka por ka ba so sat ladangi pet ida ka khmat ka jungi ngi idu jingkermen la shu snap ida ki skor sisa ngi idu mensim namar ba kat bangi nang pet sisa kam long te kumbangi mudur kam long te kumbangi perkhat dingi sungu pelat bagadan ke ktien ke jong blay bagane ka dei ka ktien jong blay kam dei balakran ubriu kam dei bala tho du briu henry ka dei ka bala persat do men semba ko na ka benta bangin yo ye ka ji ka ye ka jing sedang ka jing pen ye ka jing pen mlien ka ba ka hok khnang ba utau briu jong blay yo long janai ha ka te ki jikle ba baro tadeng ta ka por jong ka jing ka por jing kerdo ha ka por jong ki jing hiran mo kawan ra teng ye kamen sim si tang ta ndai kawan ra kamen sim dom kamen sim bitar kamen sim shrai kamen sim mo balai kalong kumne balai ka ja kumne balai ngaban yat kumne balai ka long kumne tenang ta kawan si shot mo ta ka jing shrai kawan ka jing dom ka jing shon kawan si shama saki ki ba kham sni shot te bo breu poi shaka di shaka bam shaka ba pen yap no yala di ne pen yap no ro mo
ya kita ki lesi ki usngau baki di ki nong shun le usngau baki di kita ki nong ile persya kapoi hado kum kata kapor kum kata kapot agi di kiski renga aingo yo blai bakadan ngani ka ktien ge jong blai bangin yo long janai wat haga por jong ka jingkerdo haga por jong ka jinghiran haga por jong ka jing tadai tamo haga babel gi ibe naga por ka por bakla judan kan nem stiu bakla judan sha ka por jong ka jinghiran nadu ka por ka jong u joseph mo nadu ka por isak ni bakla dan be ka por ka ba ka por jong ka jingkerdo ka por jong ka nem stiu ni rumah ka por ka jong Elijah ka por jong Elisha kila don ki nem sniu ki boper ya ka bala ja ha ka perthai tading ta ni aingo padi blai habang ni layu kita ki baro bat kumno kila yat lang ba kumno ba ka kti ka jong blai ka along halor jong ki tading ta habau dan blai pleng ka don be kalat ban lat ka don ka lenti ka bo blai la pen kret lupa ya ka ba ngin job ya kita ki jing what happening kita ki jing ele ki bobon tagadi kita kawai na kaktin ka jong blay mo pastor ang sungutunat abang puli kaktin ka jong blay kasam ka blay pusaw ka kot ka ba prak dash po ka ong atomat beto kami butray ulong ubabha suk uta ubriw ubashania hau kadai kita mo pastor ngihap pencu shania abet autray namar utray ulong ubabha amen utray ulong ubah bah bat ding ta bangidon utrai bo bah ka ba mot i ula tip kerpang ula tip khambha na ka banta jonga ba jong phi ding ta ka dingi bangim de ban bitar ngim de ban kulmar jengmot ngim de ban shra ngim de ban dom mateng teng la dangi komputer kami suka ketien ka basneu kami suka ketien tim ketien tla ketien keno mateng teng la keno ka tengah keno ki kon ada ki pan ki ke teng teng mo kini ki ketien le se ki bala ben pensusi ya kita ki boyo sngau bat ka bala ben wan ra ka jing jot jing pra ya ka yeng ka sem na ka jing dai wat na ki long yeng long sem nem no pastor kadai pastor ka ba fikiran namar ha ka por ka ba kim kha ka jimu ji perkhat ro kam ju shai bat namar ngi sungu jinjar ya la de teng ki wei ki da long ki da pentut tang ki dat mo si ong lo we kenten ki along men sim khoi teng ni along wit bet gi ke but Henry ke Bible pat ka keren yang i hakum kani ke porem bangin bil ialah ka jong ka baong mo ka jinglong ka jongi ngin le kumno hakum kani ke por ba hakum kani ko pintar finapan kan mau ka por jong isak ta nem sting bawan pinapait kumno ba ka bil ya ka jinget ka jong isak fi ha ka por jong ta kan nem sting ukli na uble ha to ngaro ngan le yar si Egypt fi ukli fi ka kim khan ka pelong yang iam bangin keli jing keli ya ublay ka ay bangaday man le kamday bangan keli jing keli hatu ublay donne umdan namar bobon ba kibreo hakapor jong hakapor jong jingpang hakapor jong kata ka jinjar ba ki kendo caka bakin keli banang ablay ngan le kumno nang ni sekaman ai direction yang pen i yang ngibo manda ka jing keli ka ba usoitan uthep hakin jingmut jongi bangi ong hangno ablay medon but kata ka peni kementan pastor fidang kran bangin ngin shania ka peni ba ngimdon ya ka jing shania sha utrai but ka peni kata ka jingkeli hatu blay don mo kan mau ba kawan kum kata ka jingkeli kan mau bangi ai jakai soitan ba bo unyo jaka ka jingmut jongi pen artatin pan artatin yang hatu blay don jaka bangin long kum isak ngasnat ba pen kan mau ispang isak bo ukli na ublay klam artatin yo ublay namar utip bo ni ublay la long ubayay ne ba kupa jong wat utip ya la dero ngade khon jong jingkular wa cisen bo ublay la kular un pendap namar umlong umbreo bo un lam ler utip ya kata usania ha ublay ukli ngan le kumno bar ka ai ka bo ublay wang ulay kata ubet ha kanem sniyo ka bible ka uyo ot shispa sha namar belay u pen ko ngo bat ukli ya ka direction no boleh tekan ngalar ba no fi ka benungkong do ha ka jingim ka jong pi ya pi kim khat ha ka ne ka pol la ba ka be de ha ka long ing ka long sem ha ka jing de wat ulok la ne wat ka lok ne ka jing de ba yeng ba sem kena wa ju ride la de ani pastor ngam la sa su bat ni breu long kum ta ne bat ka ni ka breu ka long kum ta ka sok ya pi ban tum
Kasuk pepindong iki pastor. Halang teng pat yo pile pat em bakam day ka direction na kaktin jong blay. Pishim no ikata ka senjam ka bamday na kaktin ka jong blay. Naman hagaktin ka jong blay ko ong isi ya ka jing ino. Hagaktin kasi yaktin parang lagi ong I hate divorce mo. Tentengi pen praya ka yeng kasam. Jaka abo try bo yang iya ka ban pangintay la ka jong ka jinglong hakom kata ka por. Pangin siya niya panong atray. Tay mame ka yeng ka jong. Fi ngidan ka ban wat ya ka direction na utray. Hanre tentang ngimwat ya kata. Dai na mar kata nga kwa ban ay man sipi ko banung kong do. Kapapi ong pastor nga daw nga jingkim ka ya ka business, ha ka yeng ka sam ka jingi day. Banung kong do ang try ka ay me kwa yang abangan le nang ni siya kaman. Namno na pastor ra pi ong. Kadai siya ko pastor ba kaktiang ka job lay siya mo kadai kalong siya kata ka jing ko kui ya ka jing wei. Ba kembala lang prang siya di pastor i habai wan ra ya do sama like usal. Rang atumat batu kmi mutrai mo ba. But abangi kumafi la ay nuksam tan no isak. Namaru isak ulama iblay. Utip te bublay lo mo ba. Tada shwabun shem ya kado ra udah keli shwa no blay. But abau keli ushanya. Bagaktin jom blay ka usuk tau brio ushanya hau. Kamu nomor kurku tau brio ushanya hau tra. Tra ka jim ka jonga ba jofi wait kadi ka benta. Bangi dan kam shwa bangin ma yo blay. Nga habre masutho ublay ulong ayu ha ka jim ka jonga. Mangi sutho abangi yo ukres ha ka jim ka jongi ublay uri kupa jongi ubahabre. Baru kumbo kupa jongi ubahabre ulong shaw tau kupa unong kurku unong pendap kawamot kay ka ba kular ublay unpendap bet nene ublay unleret ya kata ka jim kular ka jongu. Taraw ni rest kabamot ni shania bet how try. Hoy kinwan ki po ka jinga muno mo mong kanwan ka jinga ka po ka jinga kanwan bet. Kanwan bay kata, haray ha itay por pa kini iba kim kat. Ting ko bla ong no iposo mene. Ni ay lat no yo baman bu unrung no agajing mo gaji perkat ke jongi. Jika ngin ya shong ngin keli no blay. Ni ay lat no yo baman unrung no agajing mo gaji perkat jongi. But ni shim no de kini ki rai ki jongi. Bani pen bakla no. But ay ngo pa diru. Wat akum kita ke por ni shim no daga rai bo bakla jongi ru. Ay ngo pa abani pai shu blay. Blay ren ko bo pa pen bet ya kata. Tarau yang sutu ba yang kene ka ktin ka jong blay. Tarau strat kene ktin ka jong blay ke wo blay kren. Hau malaki le nong ka balai. Dekat balai ka ong. Bar un shong ku unong pen perang, bar unong pen khoi rupa. Bar un pen khoi iki kon lebi, bar un pen perang iki kum ka ksiar. Bar ka rupa. Tiken aingo au tra ya ka jing aingo ha ka hok. Ba ktin ka jong blay ni kong, bar un shong ku unong pen perang, bar unong pen khoi. Habang ipet ya kaniga kammo haba pun khoi ya ksiar pun khoi ya rupa haba ki prang ya ka hakadi ka tien ka jong bleh ni kong bat un shong kom uno pun prang bat uno pun khoi komod haba utu ubania ubo ya ksiar ni ubo rupa shu I tu haba pun ya ka ni makadi re haba upet ubo pun prang ubo pun ya ka limba kading mur tu baniam ushong be hakato kading bat upet ya tu ksiar ni ka rupa kalawan dur ne kalawan ne am kata ka jingkoi bani ibet ya kata ka dur ka jongu hata ka ksiar barata ka rupa barkum juru kalau unta berblay habu blay wan ra ya kita ka jingkim hata jim ka jongi kamu bo blay uang uplat no ingi marway re apreng kita ki kumba uni ubania udan habu ui penya ya ka ksiar bat ya ka rupa di makading udah syong udah pet kum juru blay no unta bani udah syong udah pet udah Bak baro ka ba penya ni uni I kata ka dur ka jongu ha ka jim ka jongi bat babon sinem mo pi babon sinem aba ublay penya yam ting tengim na is ko mo pastor meneken ni kum kalino de kijing kali ki jongi blay shi medan de blay wang ngadan hang tu Ari pastor peri lawan ni ka por. Stuna alele pastor. Roy try. Roi try. Stuna lawan sama pi. Ngin yang yawan ji skri mentan ta kadau yawan is po kang thong te I pastor I pan po jawai te kinang tharai ba in po Islam rei la po ka por ka biang bangidang ekran ko blesi bon pastor. I so kaman ban yo I ya fi mo. Aku kini ka por ka bentang ngat na pastor rang fi dang kren ya kani. Mo ya kani ka benta. Ka ba try usyong be upait ka bamon. Dai na makata kumapi uba uta ubanya upait ban manra dur ya kata ksiar ni ka rupa.
Lakan mau ikas teach kinong koren ka ong bau blade no tunjuk pala de jingat. Ka mamut haba perang unum perang hadu kata ba unum mandur ro. Ha ka jing perang kawan ka jing wandur ken. Ban pen I tenat. But I ngo you try ka mamut ha ka por jo ka kim khat ka dei ro ka por ka ba ublay. Ubelt ya ka karakter ka jongi. Mo ya kata ka jing long ka jongi. Na ka na pastor ong. Kaya kata ba hakapor jo ka jing ram ublay test ru ka jing long jong ite. Ba ka jing long ka ba shisha jong breu la pen pau ha ka jing tenju la ne ha kita ki jing ke jing hiran kita ke jing yat lenti ki jong u ki ba de. Ka pen mi shisha karakter ba shisha ka jong. Tading tam subuh lada don ki breu ki balong fake ru teng ki shule men le kum ba it blay tu blay upen ya iki nakata kalenti nene ubo iki hakata ka jakam ya ka bakata ka jinglong ka bisisa ka pau te Okay. madon ki breu ki ba ki buri te wat ya kata ka jinglong jong kiru ki fake ki ya kata ka identity ka jong ki mo ki ong tengi de ki kristangi beladap do men sem bakoj ong tip ya ka ketien ngi la lendat ya ka ketien ring nyepet apa ya ka jing ke longkom no Jisu mo wong sepang tiki sembah mo sembah hausia. Reha pangwan ki jing tunju abawan ki jing I isya kata ka jing long ke jongki. kira kata Pindah kema bon ki seran do ki eno Jisu. Nama su thu ita ka jinge nama ki tieng. Hawa kin bod Jisu ki syabe lagi sanagok. Nama lapan mi kata wat kata ki kimi ki kpa jong tu khon ba matla ba trai lapan ni. Ki tip ban phla ba de yu Jisu. Rego bastunat ke jinglong jong tu matla tu une bit sebab. U klem ke la klik tong tong une bit tik. But the statement ke jong kata ke jing pla ke jong ka long bit tik. Bat kata ka de ka kentit ka ban nungkong do lakran daki nong daki bamnget yu Jisu syapang jong u bamete me de sanran jong u. Fast tu ya ki wei kang pada khot ki sanran ya boy kini ngi shupule pa ka Bible ma ki sanran hane kamdan ka kentin hang tu. Hanre ya u la khot da ki Pharisi benong uni udai usrat jong Jisu. Namar bale u khlam long bong pastor. Klik tong namar u yang scam haga jingai. Namlo na pastor Fabi ong vi kata. Plus buon pastor siya ay try melak mentor dekat lang biang ni mo pastor ki para skrip pastor siya. Ay ngo ublay siya ka jing lam lenti ka jong yang yepi way. Bara kata ka jing keren jong pastor pla ya chkman ka bana syo mentang ni ka snow siya ka dan ka kajing peni ka jong try mo mentang ina wan po jawaru ang ina ya ling ba ka to ka lenti ka ham sniu knet surok steda te bom blek trok ta daw te ngin skap jirwagen te skap jirwagen ye wan ngi hiputrat ken ko e bu jura skap pastor fikar nya ka benta ka bang asu thu ko biang na ta man go bu jura pas ka ante em ko adien jgo we jura kan ma bek no ko jura ka mi kum tu te kemet kum ba pirup pastor la batai mi shwa pi ong ba kini ijirwana mar bagdan ke jingja ti ko menta pasto gide ke tai ba kadi bet ling bakal lenti ke bakhem ta ke banginya kada kadan ke jimi nang tu fila batai menta ma ki shakri ngani ki bere ki ba ya ini ni ling ba to ka jingkim ke lenti bekia ni ngaso thu kata pasto halo jo kata ka jingkim ru am ni so thu bata ublei usai ngi padam ke ba ma nang tu ke ba ngimla mo dur la da ngi ne utra pasto akan mau to ka por bidang ikan akan mau pangjona ta ujuna di beri blok double Henry ngajong bay uni beri blok double ram posi hang tu terpercaya double paidien bay nu udah paidien bay hang tu kin double ko ong bay udah siu kata ka bay dia udah pulut beta ban le percaya ka mon double te kata ka lenti bu ya kadani ka jingja mo paidien double ban ka postrang tu kalong amba kita kinong songli ang tu ka Jakarta kelai ki jingmut baru ang tu bat kat kum ka jing puliang tu ngalap bet hang tu badan an gidi banget sudah But kabastuna pa kalau ba bujuna ang paning gajing le persya ju yu blem posting ajo oi kata ka digajing pa kabainong jo banget ha trailing thia bajai tiberu am hadu bon bagersiu yu adalon gersiu yu la batai ba kedan jingja kam ta ter ba hadin jo kata la batai ba kene gada ujunal astu ba kadi gada ju bai te hadin gila ile kat bala ba kumno ban lat na kata gajing mo na kata gajing yes yam gajongki te ujuna ba direct usutu ba kadi ka jing bakala ka ju wong berat na ngana ni sha buriau kita tadi kau kim kuah, kita berat mana kita jingdan jing em juki kita juki, kami jaya tak kayak riong, hadu bakadu ada kita berat saya jona sawa, saya durian orang, dari jauh kata kadang kajing jaya, maka bos tunang tu kalau bah, wah pedang kajing long, duna jum beri orang postor, posi padam kabus tunang tu kalau bah, itu kita song tu hal yang kita ngai sudah, nama hantu kita jumlah kepatai, bakum nu kita akar pat, kita beli jungki, kita beli tahu.
Hadim beber juna pat suduriau ki gestu ba ade tu di banget sia ni hang tu kapelong pada kiam bagian kelaba mut ta ki pat pat ublei tengah justu adam kadan kalti ke bakem ba ublei ya lam ngiem bakalong ke jinggerku ya nore no ke jinglam go junga gun penmi yang inang tu am bangin long ke jinggerku ya nore no tadi kata mau wah pening ke jingle juna ro perkat dari da ong hak jilong brio ta ublei la dari isi tu juna baga jingle persa aju ya ublei la perkat pada bakrau. Kalau kamu tak postur long, hak jing syam juga ganya kata topik bingilai keren. Long asgo ba ling ba katu kalti ba kem bo beli alam yang kedai berbun mi yang ini ta. Ke Kedai ke ba pi ong pi sto fair mo hoi kelinti ke ba kem ne hak kem khat ni keren. Keren ar ban tapat. Tang i ong be umdai tang bo blai wi alam yang ini. Hari kadon ke jing le ke jongi ke ba pen poi yang ini hak jing kem khat. Self-created problems. Kadon kidon kita. Kindat fin ni elaborate story kita. Kinan ki jing ke mengi tau hi. Tading ta mo kumba ngiju ikai nagapor sikapor. Mo kani ke kentai brio te kalai I bu ni brio am udai badi botanglang bo klem kam klem jam nadu kapor benang yalang udai ba ai be tham ba thap ba sho ase bo krensi bo krensang re wat la kata kani ke brio. Kampelait riu ko ngani syong wi batu bat kum tangan duai na kum ta ju dengan penkelai u. Ribun sien am poi tang steng lenti tela thaj no bagade katakan na si ngi kwa ban you compete but no le ngi kwa ban you compare but no ban you nujor but no teng bang ngim don na la ga jong ga jingla ga jongi i shim de ki ram ki sha tang ban chupen I ga rong phong bangaru ngala khlem da tepat ban siu nang no Kwa ban kiu wud tang hak kam kidon ki brio. Mo ki shim ya kata ka kam. Gila ada karam ne sim pisana para marjana na ki bahayeng ki basem haka jing perkat jong ki em ka sung ka biang hana namar ba ki lack of experience ka jing sung tho ya ka to ka kam ne ka jing sung tho ya ka yo ka hat kum tak ter ki don bun benta mo ki yu ta teng ngi namar ba ngi sung bangin la lut ya kata tadei namar ka kata ngi kum don no haka ta ka jing om dang kata so ngachora ka long yeng ka long sem what ikikon haka por dang rit ngide ban hikai yaki ya kalenti ke jong belai ngi klam hikai tentang ke sibling ya lam kai yaki kum ta kila ya sutu be kata ki sutu bengali jasang de tang kita ki jing ki don kita ki por kita ki ayom mangani ban lai hari onda la he pat ngi ong ki fide ban jasang kon fi ka bomon em kata de par ki kon pat kila sai la manta ki ngop hak jing di cuma ki babon mo ba tentang kata par si ong be ablai beli mem pen kala ki kon fi ublai ai ki kon haka por bangi de yaki banyalam ngi khlam yalam bat mental amar bangi khlam yalam ki por ke badang ret onda bakila samla kala yaki pat bakin ngingin yalam namar boleh haka to por ngi khlam la ban song tho yaka jingkit khle kum ki kimi ki pa maka don kum kata kum mental batai fi ka shong kha ka shong man ya ka bangi ngi jet pilap tu lupa kan ka briu kalong kum ta fi jet yu briu fi jet berkum jor baki kon la gade haka kam don ki bro haka por badai ben pule kim pule bar anda lakut ka por ki subabe pat ki ong ladang gila la pule fi kini ki ke sam kumbang ni ong ni wan ra hi ya kata ka kim khat har ki don panam baka jingem hi am ka challenging ni ka wan ra khnang ya kata ka kim bangin kiu haka ka jinget ka jongi kumbaga jiak mene pastor fida por basdang mene fida keren Jepang Elijah pindah berkat mau Ndai mau wara ka jinge ha ka jingim la jong kham ta me ka jingim jong nge tip lo de ganam sni mo mau le wi anam tau blai halum karmel uyale ban kita kino itu lupa jong bal jong shera uyale yaki u kham le krono ka pasni u shuang yu hap kele bot ka jing slap jor ka jan har ni wa hap ondol apoi shi yang tho ka Jezebel ban ka ni ka jing kran ka jong ka Jezebel ya u Elijah kapalong ya ubo unyo ya ka suicidal spirit Kapan so jer yu kapan syap tiang yu fi teng balai bangi yo ir wang tu bukum no balai ubel ya ka karakter ka jong u Elijah namar u Elijah hadu wang tu usngo bai ngangala lot dai mangabla ri kinong itu lupa dai mangabla along dai tang mangaba yang tau balai dai manga berhandre hakata ka jingem ublai upen pau ki don bobon umdai tang me maroi teng em ka jinge kawan ro ngiong tang yang nga balai
Kan mau baik ndai tang yapi. Ublay utip idon babon bro. Bro. Hari ngingis ngau hi no dalade. But teng haketu ke jing kim khat yam. Ublay ubel ya ke karakter jongi ba ngin bam. Naman ngangai Elijah uklam syong bam syo. But ublay. Lasania hai tu iwa do. Lasania akaru kan thai lay orang mata syong bam. Di ni ko maka sau post ngi kata kalenti bo meh baniat. La batai te kalenti ki jong ublay. Para boleh pindah yo yang tu. Benung kong du em ngalak banong fi. Ublay wanra ya kata ke healing ke jing pen kia ke bakan jaman sem ho. Namal upan ya ke jing yap. Kat usyakri jong ublay. Wang ba ni. Syakri ba crowd eh. Ah. Mom dia syakri beredru. Upan ke teng ngilong kum ta. Haga kim khat ngam tip yang ni ke por bapet. Piru la jupan manong. Kabha bang na yap no man kani ke jing em kum ni. Ban mga esyong mo ni briw ni bakan ni ke briw bat kum ni ki ko ba bang yap no. Kan ma wan pan bakla. Namar boleh ngidi ki kon jong try. So kadang ke bor tu let. Malaysia ingo part kiran part kijing duai problem chuska. Kadai. Ni duai chuska. Lada ujubab lot man ki jing doi tak mot. La duna briw ho perthai. Ya ingo problem chuska. Ikum kita kijing duai. La kadai ni kishakri kijong blay na. Dari dulu ingo isya yutra. Tadap. Bangi pek mo habangi kran pang jong Elijah te. Perkat kat kijinget ke jong. Abo uli ikendo yu ap te. Wahap open man yuni Elijah medi mame mo nong pristom jeki Israel. Ukenok man yu Elijah. Berkata kadai pa. Pabut sen mentakan ma pa pi ongan syakri ublay am. Pimdai tang syakri ublay ngisi khot ikatu kinten khasi baca siat tu kena. Sok pudung. Ngilong kum ta. Syakri ublay hab long sok pudung. Ne ding shine dok. Ne ding shine dok. Sak siat bet. Ka jingle baro de jong aham mat ka Jezebel. Syakno pa mano. Lepop de lepop mo ki ke. Lepop keno syakno Elijah. Kan mau ngam api ngidi gibri syakno ba. Nak belum ada pastor syakno ba. Ba. Perkat se nomor mo yeng dia. Uyeng nak benta ublay. Tre banyak snok tilang barki. Syakno man ni te no bestop. Kadang sini ko wan blay nak daw Elijah te ko wan. What syakri jong hadin yu Elisha tu siem ong de nomor jong kawan kene nam sini. Ni habar sutut yo day kani ka bentaro mapiro hakiyeng ya pisha kriyo blay but hayeng pat pisha kan tho de mapipat long kung ini syakri jong blay yang scam how try namara na pimi yang scam mem kin kwa ban pan kalon be yapi mo yang scam ikwa ban ata fila ban kan show pastorang halo kata benta ma Nong gereja so kata mo kabang setenat mana bang ya keren pang kita ki jingkem ki bangi wan rahi mengi kebailai lamprang di pesofer setelah ba iwara pang jona abang ipet ya pos pang jona ro ri ka jinglia ka jong hiru da kam ka jinglia jona kam nomwan hiru to ke riong dari suko ngo ba ju blai unum ngat hiru ka to ke riong om tang bo kendu eriong elade pa kendu eriong sedang ki hiru pesofer bena setenat ikran ya kawai ke benta balong positif bon rak cikir ku yaki Hara kadon pas ko ke negatif ke ba rak jie yaki yak tu publik tiar kita publik la berlut sebot Dari kata lo ka jiak lo ka apti ki. Umni ta juna. Juna tu utip kin kiri riong kawan bangale manga. Kini ba kim tip tip beli. Bo di juna bale tu riong. Badin bala abrat yu jona kiwa try jona mo. Kemudian itu syakri bisisya jong. Lo kiri kata kan lo ni dia what ting ni create himangi ki riong. Re ni pa ni jinong jumlai. Bo di blai bisai. Wat apa ni panma bagi kelam. Dai namar kata bo isne ubo itu dok khada. Kata dia kecik senai je sya. Kam dai kecik ki kan mau bet. Habo blai usneng bo sempat nam kam dai bo usneng sempat an re kedai kecik senai kedai kecik ai ke jongo. Bi pastor kawin golong bu admit ya kecing baklala jong te. La daum admit ngatrai un jendela yap no aga tu ke riong hi. Dari namar bu admit em blai pun kred ke dok ha. But udah pun kraus nan Ba dia. pet na ka jing te. Bi unrai ukubur baka problem kedai ma Tading ta em namar bo ong gum ta kada blai pun kred ka dok kraw. Lamda gum ta em katu dok kha haga jaka bakan long ka jing rap em kala dai ka jing ma ti ki. Sisa. Phi la da dang ngoi yu jona ngoi ri liang phi. Ngangoi lo de baro hi. Ngoi lo. Phi bon be se o di khaw we le ngam tip di khai yu. Ma bible kam tho. Kong be kha ba kraw. Ka kam tho dok khai yu. Nama hapok jeng wel film la ban em lai sngi. Kina pin tang namar jong to asset phiru phiap. Hare ubleng ngatrai usna
Bo ya u ke cekah. Uyap if Jonaro tang bola mi pat nang tu. Ah. Kembu jisu ong tu ong lai singi lai miet kembu Jonaro dan hakpo do ka krau la yang tu. Tang bau bleu pen mi pat ti nang tu. Kembu pen mi pat na lom sing ta pen mi pat nak sentur dah. Jong dok kha. Kata kan ke sing pelasya ke jong utrai. Bahkan ngapai pe jona am dan ngi krepoi ke karakter kepada cintu. Ha ulai yalap. Ulai yalap. Tang bau shrai ban baki. Bau bleu sedai pat ikini. Baki kala bomot tu shrai. Ah. Kidan Karakter kelum change sama dia. ngala ba no kene kowe. Kidan ru menta ki shakri jong blai. Ki dom ya ke cekala bamut jiki bro. Ne kamno na. Ab ka di sa kata, mo boleh beli snake. Upa iki nong shun ni, but uni kwa me ka jinjat ba kan wan nong shun. Udah up ti wan. Baka ding kan wan me te, baka jipenjat kan wan udah up. Betul ya laban kala bomot. Lah kalau mun re kwa uap ru baka ni ka jinjat kan wan. Kata ka jia shadow ni mun shala kham slam kata. Itai le duai don kowe jaka duai se sandam. Ile duai ta. Ti ang nang duai na makadon ka kamera ta ti ang yos ngo tanoi kamera. Atrai ai kan ding kan hap kan bam do ye gini bom ngai. Namar kin tep melong ba kraw yang ngakam nang duai bersimiet. Ngatia no. Namar ngasngo ma kata ka jing duai nang dia para marjan. Mau pandai ke jing bitar ka jong. Klap kena jing sedai. Bari oi ngasngo ba kikilong kum jona. Kila i pala di ultra gi ko par jing bitar. Wano jing bitar jona no kwai kata ta. Tinil no makandar Lukas ka kene kata ta pastor. Kene dekot ke ba san pusau ong tiha ba kisenran jok u Jacob u Yohanes kila i kata kil ong ku try memon yangi ban hukum ya ka ding ban er na baneng man thang do no iki kum Elias rula le. Tegere kata mo. Andre ulo pai bulo sneng ki ulo ong pim tip ya ka ba kumno ka man sim pilong. Dei nama kala wadong pastor kene sini kan. Haka kim kha jam wat jule ya kene ka benta. Kata ka dei ban bitar. Wan ai ba ka jing bitar kan telep no ya ka jing sisa. Tapi kawan si shrai jing dom jibitar ka poes ka penyak brero. Fitem tang lakle bang kren kum no tang o fi kum menta. Ngidom ya ka jing shakri wat dom ya ka shakri jong ro. Angin kren ba ka bantai de. Tata mentang ngibru ngidom ba kibru ki ong kam jidon ka la ka bomot. Tang pila dei kum ta la biang. Wanam ai kum kita kintir. Namar fitem ba kata kam dan apa ka Bible. Haka Bible ka thoi ka jing ka la ka bomot. Ya ka jing kapat. Pimla ban kren pat ka we pat ka benta. Angin pediang ya kata. Dan tang kibru ka jing kim khat ka dukan makam long ye. Kawan de kum kata. Ngakan mau si sien. Akan batai fi ka jatuh ka por so dang kerdu. Yo kata ka baik. Nga try tang i pastor bantai ke mau pastor fair ngam te ke mau na am te por. Ngaron ka to ka antisar. Kabalong ngo pa kata ka baik. Mo manang yo baik thamai kwa hi ban panitana ngap hale ta ka wiring. Ngakan mau ta ka baik. Klem da ihon just start. Hap ihon sya titit last start. But ngakan mau mo tu ko por satu baik bahan pastor sini. Ki arajar nyo aja pram ta satu bahar jong am satu nama pimla ere ban start dalam shabiro kam ihon. Bahar dai baka tut ba ngakan mau si senam. Ngat dai ban let jing let. Ngala kekek ba ketut. Ngai shik jak ka baik juga. Kapa penuet ya kan ni. Ngakalalong ka tu ka sengi kum balam. Ngakejak. Ngana ngoper ka start. Ita ban lang ka. Ui don bor ka kejat ngam dai. Dei tangki bakar ka kejak mak badan bor ka pang sengkai yo ni pak kejar iki kum syakri bleng don ka bor kan kam den puntut kan ka kerja do ya kata kok ngabitar ketut ka start baik ka biang pan kata sing lai hon lai eng ada tak sih kejak kelas start ka baik teng ngaken mau ro wat TV mun sua pida lengo ba Tidak bel. tapi tak hapan baik ya kata mo kalau mun datang teng hari ngai bitar ya kibreu Emlong bitar itang wala apa rumah. Wala po bitar ka tiar ka wan bitar hanre ka tiar ka bon dei ban lan thau kan. Teng itiar ki supaya la kapat. Oh hakiyeng de fit hi pan pat hi. Sepakat hadir. Sabakan hadir ke belah syai pat. Wow ngatit san po wajar kan ni. Dan ni wei ba ngan patai fi kata ta ada tip bai mo. Elang biasa msyua tu ha marjan ni. Dan tit ke TV. Ba satu ko por ki flat screen nang dunahi mo itiet kumnar ya thut bat ka lok namari kini channel syem bet dal tau jabat kum asri ya isyong bet dak tu TV pe bet ya ka tu la tau tu ka beli
Chơi ông beli kan? Just ngetit hi pat hi na berbitar betapat sutu na. Oh, la rem ah, kapol ke barem. Pitang tang ada kata. Ko maka por jong jona mau bitar pitang martau dia. Bodoh tu kunyang. Bu bamlot itu salah tu dia. Kebaka eu kan. Teng anu bitar mo. Kumenta pihak sini anu bitar. Suami aing we ya terai benang nganang ka klik. Tentang su aing ngo bita. Hare ke tentang pihak ke kim khat ni dan kamban aing ngo eu trai. An ai jimpla kindat hak ye mo ngi man shwa. Ndai ai ngi balakha man ong pi bi pa ime di kristan. Ho ime ada yeng kristan. Hare ki por ki don ki jing ot balang isya ot balang kum tau. Ipa im di kristan badi ba. Da perkat kata ko por am kim khat chi changi ki kon ro am ngi thait ban le yeng. Thait ban don le yeng. Chu kiu ka we. Man miet ka si ong ba. Ipa di mestap email lah halah atau damdan ipa ngasau ke yeng ke jajai. Lara ipa imdi ngasau ke yeng ke jajai. Tang syula di ke jing kurma sudah ngingis ngobek. Adan ka pressure ta ke jemu jeperkat. Hari ublay usai pada ginang ta. Ngasau tu menta ngawan nang ta de namar kata laban kan. Ngalak ban song tu ya kata. Teng kata hak ba kim khat ngi dang kaman song tu. Ya ke ba kan mau be ublay udan ni ke ban. Say ke babha. Mo tei mo. Ya ka ban. Say ban tei sinan. Kadang asu tu nak kaji kim kait pastor am ki pau ki sok dong siam mah. Namar fi om ta kan mau wi ba ngai song kalibat ngawis ni. Na anu mini yeng am ngus kunyum aja. Nak kunyum suning kong ba bakala tu brio. Yong jadi mangat ternak menu brio. Tak ngap so tak por. Ngingi sa man ta pastor sulo ba blok jam. Ngingi sa kan stil ba blok bet. Tinggi laju ong para mangingi ong bet mentangi hat nang mat yam ba ka blok ta. Kan mau beti iba song kali pitep dan iknyum beta ka blok iknyum kata surok lon dap su iknyum kata kalenti iknyum kata kali ban tu ngapa jiem long hajaka ban poin os kata Jakarta sum poi su lo su lamba So jangan apa lah. so jeng apa pastor pitep ngau ta sikentien ngau nga akan ngau nga ong pitep film dei banget bisya film dan vi so siam sangan tu mah sangan tu dengan hiar nga Iya, atau seteliti bila dom yang tiba, keceliti kan kecekam store mengakum ta imdan tu mensiam store ya kata jengkim jini Imtrek ban pediang. dan store iya itu kecekam ya tu lah bilang kan jekang kawan no store hang tu ngas store ta kisok tu mensiam store kim dai bang kimi nak kita jengja kawin kita sama so na jengkim kan Handai hak kecil kan jo em. Kapan mi ru mau fi usok jong mensiam ba usok bah. Ada ngepek yang ni ke beriu poka tien ke jong blen atas men berim. Haka arkis menong ke besau. Sepangan dengan nong sunam. Ke beriu ke balarang ba. Haru beliau ke kukuan namar kali bah yu Alaisha. Katip ban buram yu Alaisha. Hang tong isu tu bah. Tang ngim kum kisakri jong blen ngi kran ki ong ki kwa mantoy. Handai kan ni kisah. Lada pile bah ya kisakri ki jong blen la fi ai tang ka kriat syukuri ru. Pinum do ya kejengker ku. Kan nong ka don bet. Kam don ka ba pi ong ba du nong no. Du nong. Kam don kata kan nong kan don bet. But hang ni ka kata ka de ka ba kan nong sunam ka le ba. Ayo tu ku. Ya tau kuan. Oh ya kata ka jing shit ka sing om tip. Ki don ba si alap ong yo san strong om ka uyap. Hale sutunat ba ya kata ka pat kan ka karakter jong ka hak tu ka kim khan. Perkat pi. Hak ka jing yap bro. Namar ba kadai tang uni ukun ta kadan. Non kun su duwe. Kertaro kal ano. Kamu umdan la su de kumui kun uyap ta. Tangan pasok ngakwa momentan siya bangin dangi ya mut banonra yang ka jinghikai mo ngidangi yo banikran ba di pastor idang batay ka tin kasi kata mo pastor hindat la pila ban batay sipang ni kanong sunam. But may pastor ka batay mentan tingin ni poy su kam siya dian kendiat. Ni iba kani ka brio am haba Elisha ba Gazi ki juwana kani ka yeng kani ka don bat tengah jangka ukurim jangka bat ki dei ki bomdan kun Henry haba Elisha ba Gazi ki let hagata ka yeng ki ju bam ki ju di bat ki ni ki arngot am ki da snow echisha ya ki shakri ki jong play ba ki da pen thousand da ka kamera ka balong special kita bu ka miet kita bu kita ka shuki kita bu te kita ki jingdon kambaro kita ki jingtia ha kata ke kamera na ka benta ki shakri ki jong play kilale ba but u Elisha u ang kani ka brio dong kami u but u kasi bo batay om don kod tadeng tau ong ba ha ka por ka bakum kani lashim snem pansayo kod
Kerja syak tak tik. Ba haba kala le bah. Ia ki syakri ki jom blai kata jing le kam ju bijaya kam ju le no Tading ta kayo ia jing kerku kayo ia jing kwa ka no jongka. Tading ta anda haba kala ayat katu kat ni por pat kumba ni poi pat mentan syaga jing ekren. Bau ne kena uyap rukelan. But haga jing si syai kene ke kemi kala dia ben bitar. Kala dia ben keli jing keli u blai. Henry ka ong kot. Kot ta. Ka mut akatin pareng gong. All is well. Ni ka ong bai ka biang bai. Ya ka ka bu le blai ka biang bai. Ni kam lele setia. Mo mas nat ba habang ni ka bru ka ong kot. Tading ta ka banong ifi ni ka singi ka menta. Mo lada kani ka bru ka do inu kon kala dia ben keli jing keli Elisha. Kala ben keli jing keli blai. Kala dia ben pai dia no senan kala dia ben ong tish ngale bah ka ni ki sikri ki jong blai. Kani ngala pelut kani balai kani ka nong te nga. Ngale ayu. Mo bom ne khuna u dia ben yap kani ka dor. Kala ben keli sibun ki jing keli kala dia ben kala ethias no senan hiru. Man pai dia senan man kan touch senan you blai. Henry ong kot yasna tu semua orang filan play itu dekat piniat. Bar kala khot yu tengah juga, bar kala ong. Ngagar pat eme. Pa anga wei ki syakuri, bar ka wei ki kada. Bangan let maria sya ubreo jong blai. Bangan wan pai pat. Ulo ong ti. Namar balai pan let sya u menta. Kamlong u benai thmai lani ka sabaton. Bar kala ong kot. Anda kumta kala te jen ya ka kada. Bar kala ong halo syakuri. Tudang nang maria mame benang let wat pentut ya ka jing let. Lemda nga hukum yeme. Kumta kala let bakala poi hadu ubreo jong blai haulum karma. Ni kata bong kam lele. Kala siu syakri jong blai. Mdai bakala namar baka bitar. Mdai kala namar bakala do men sim. Leka kwa bani kendu syakri jong blai. Katip bawat lada mniu kun sekau ya ulaban im. Take kumbaulong Abraham. Take kumbaulong Abraham ba uyo ibu ni kun su ulade ban yap akataka wong lada ngadung bakana lada yap Isak. Hendak boleh ulaan penmi pat yu. Ni ka beriu ka ngai kata. Pi ka ni kalau dia lupa ya ka foreshadow mo ka ban saja. Bu Jisu de ban yap ta. Dia boleh tip ya kata. Bon penmi pat yu. Bu Jisu rong de manga bodon ka bor ban IT ka jingem. Banga de manga ngadon ka bor ban simpat ru ya jingem. Pinga subang mat yang perkat ya kata. Peleng ladang idon ni boleh ubalaban ai ka jingem ubalaban sim ngim dan ban kuslaya ka ke ru ka jingem ka jongi. Mengirgin ong lang kot. Ni rong koi all is well. All is well. Biang we kam lele setia. Dia kata syirwa tu jerai mo. Kam lele. Tadi kita fi kerdo ne fi syak tangan ne. Kan mau ba kita ki bisania utrai kinum kerdo dan lele ong ketin ki jong blai. Kising sam lagi kerdo bakin syak tangan. Dan kita ki bawat you blai. Dan lele ru kinum kerdo. Amen. Amen. If you want to blai dai film kerdo. Ngak ong ifi da fi lapoi. Ha ini remiangam. Ha ini timit bipinaham no isti. Banjat na sunanam. Haga da kaporam u blai am un le be ikikam ba. La fi lapoi ka ya ka ba khadu. Ko apply ketin jong blai. Jeremiah life wegen ni dekat ke bakat nyo ka ong. Ba dan jingkermen na kapor bakat du jong pa ong try bagi kon jong pa kiniwan pat chopot. Hani ka ong ba dan jingkermen ye kata kapor bakat du jong pa ong try. Tading ta wala dai poi ha last moment. Ri apo isya kata ka hatmir jong tauriat saban hap no. Ha kapor ka bakat du pila akut kilat kilentiam hang tau blame le kamba. Blame nu sha if you not Stephen Yapsnan. Boleh pun pa ya ka borjo. Tada ko abanong ifi mo u Jona u yo te ya ka jingis ai ka jong blai ya ka ba ubu ya tu dok ka ya ka ba ngot ya u. Mga snow lada u Judas ru te u kubur bo ula bakla. Boleh dapat up du dok ka mo. Ya ka ba nom yap te. Wala da u de ban yap ru. Henry u klem not ban face ya ka reality. Habang apuli kam apostol. Apostol nong menengkong kabatai pang jingyap jong. Bausden pasti, uklam yap namar bausden pasti pak. Uyap namar bau hap bau pait senir. Pait senang ke senir. Namar boleh tu dieng umtre ban pat tayu upeni ke jing senai na. Harai namar di samde namar bau uyap namar pasti. Namar ke jing hap ke jong. Ute umut hak talai pasti. Harai dei hak jing hap ke jong. Namar ngangai lado lah kubur am tunat labat di ula. Lalat yep. Kemba ong ngopi lebah. Harai namar bau kubur ke jing bakla lah jong. Pediang dia kata.
Dari namar kata uyap. Pabun fir do hakikim khat namar ngim pediang ni kata. Hoi. Ai ngo ba mo ka tin ke jong blai mentan ni kres pang jona ong berat mo yang upediang. Ngapar khat dengan ni kan thai ro. Baka pediang ya kan ni ka wei ke kentien. Kata ka de ban plan ala ka jong ka remiang sentur. No thlet u jong ka. Kot. Ka biak ki ke baro. Mar proverb prar wei go. Baga jingyap baga jingim ka shong ka bor jung thlet. Bagi ta ki ba it yo tau thlet mo kin bam yu so jong ka. Tagade ka tala de ki it ban kran ni ka basneu kin bam ka basneu. La de ki it ban kran ni ka ba kin bam ka ba. Pamut haka kim khat kadon ka bor hau thlet. Amen. Kata ka de ka bor banginum bitar na uthlet jingi bangin kran ketien kumbala ya tho I pastor fair mo supaya kita iba mo bangin tuya tu. Da thunum le ngim kut nadu bami ni yeng matale. Ngaju ong ni haka jala ka jong am dai bang apan rem inu kan de ke ci sya mo. Ka kam dai ka development ka dai ka harassment. Kabanung kong do kajing sya haras pi daki hadu si post name sya harassment hari tu da yor so bang so. Long mo ngiji ya pai ya kata ha kam da kan tho inu ngim tip ka daw hari kata ka dai. Ne kam na pi mun jor ami kata. Kadang sya kong harassment. Ngam te pi kinong pai do. Aka kerteng ke jok development kawan baik ka harassment pat. So tak oh kata hanre. Ya ublay buk rang yang ihak kum kani ka kana mar nginum compare ka Shillong mar ka Amerika ba ka simiet ki bukan long ni ha man su thu ngi dai hang to ai ngo yu blay ya ki baro banginum keren ni ka jing bakla nagarim yang sentur ka jongi ha kata ka jing yu ma nangta nginum kwaru ya ka jing bitar halor ki wai kumolong jona bat ko wai ru lano kana na we kan jot wat kham ta me ha ka jing kim khat naga sentur jongi ngin duai so try manong atrai pin i nga kay gani ban Guide yang guide ya kajing em jonga ngidon kama manjat yo don nabi biyat la ban ka problem ka family problem nganong e biha ka kam ka jam la ne ka problem bay de baki khon ngam tip kanu ka bidan ong try pin iya nga mo pin iya nga bangangai utrai unia lam ya pi Kanu tu wijing ruar ke baong mo. Lam yang atrai Jehovah pilgrim lingba kani ke perthai. Tagade kita ngidi ki pilgrim ki bayat kani ke perthai. Tadeng ta ngi ban kerpat how try Jehovah. Ublay unong yalam jongi bu un yalam i kelentia jongi kan. Penginom bakla mo. menginum bakla kata ka de ya so bangangai hakani ka sngi ya kani ka mo kam tam yang ai kublai ru ya pastor fair mo bala bani sno bat ngi mo hapadeng ka jing emerging mot ki jongi jing hikai ki jongi hakani ka jeka ai kublai ya ping ai kublai ru I pastor rang hakani ka por ka mentai pastor bantai bala ai kam tam ya pi ki bala ya ngap han le yo fidan hakum kata teng pi pang pi ong bet ngan sayap no han re pla kum ba pla kan dong sunem hapadeng ke jingyap jong ukun ka pla koi pla ma piru koi you try build your character jong pi wat nom long koi long koi nama teng teng apa ngipang long koi no long koi but ong try ngatip me pen kia yang a nyap te kwe sing ini yap hi baro hari em shanam tau try mo ngin le bania doi hangani ka por ko menta but ngai bu try udan man le ki ka kraw hangani ka si un pelaj ya pina kata ka chikim khai but yo pidang nyai lamba kata em utrai sei ki so bahana pm ba kali ka jingkim khat jam pinong ai ngo ya me atrai naman da le ka bahaya nga mo ngile ka banduai ngai ti hangani ka pori paso bante ba ya lamingi ha ka jing doi ban pen kut sundon no ya kani ka jing ya kran ka jongi ha kani ka singi kan Ngangai filasha skor bahagi ni ke jing ekran ke jongi hang ni ke por ke bamenta. Ngangai mau kum ki bring idon ke jing tolak ke jing ke jongi tadai tangi hapan duai try ai boring. Namar dangi tolak usaitan wala ban sim kabu ban di rel le ke jing ke jongi na ne mo ban pen jobs nan ke jing jongi ban pen pai dia ni bringin duai try ai boring. Ai boring try Jehovah. Ini duai ke ni ke por bamenta. Bila nak pergi jing kerdo jongi jing pergi jing le jongi jing kan mau ni ke way ba utrai udan rengkat bat pi ong anam na no ifi da lele lem ning anam le lendet ifi da lele tadi da unam lendet ifi unam no ifi da lele kuma kin jong blai ong sim trial akular bat to ai ba utrai nong yo ban build ka character ke jong fi ye ke jinglong ke jong fi yo pediang sia ki jing ai ke jong sem ko iso jong sem ko ha ke jing ke jong fi yang pinang la ban syakri kan you try onum tnum henry tolong baik ki ba ong koi tunya dwai ani ka pon ta try ngo eme go pa ka por ba ko ro try yo ni kren ka kien ba em don bor jong me ni tip ni ka way go try ba me de ublay Jehovah Jireh ublay nong pendap
Terang itip men pendap yang ini dah kabor, do men sim bakut, ya kaman menyalam yang ini wada pedeng gijing le, ke bangi Hashem ke jing ke jongi. Try yalam mi gelenti ke jongi, try men direct iki kijat jongi, shano begin like shano ngin pai. Terang itip ada itang mameko kumpa, ke ktin ke jame ke ong blay, gibalong ki kun ki jong blay la yalam iki do men sim bakut. Try mengilong ki kun jame yalam ini do men sim bakut. Mengiduai ko kunat ki kun jame, try ba ni kong try jisu, try baki kuslai ke jim jukin ren. Dok mendak sengi. Pan bor no trau try yalam mi ke jim ke jonga. Oh ngan pediang be ke ba ja ke balong nang mga tips scam. Oh ki borok ki janam ta ke jing bahai kita ki ba eat you try. Mengiduai ngagar kui pi ni ke sengi. Finang yo ika bor finang ban shikri you try. Mdai ban bitar ndrei ba finang long ki breu ki manang khamba sho. Ban shakri you try ban eat you show you. Dua yang agar koi pi ni kesgi, haga kerteng kemudian bor tamu Jesus Christ nom nem. Amen, amen, amen. You know try. Sawan jeseng shibet amau lain nong kuar kapor katwe biji. Shibet katwe biji step, but shibet janmiet ru. Hang te po nong thamai haga por san biji janmiet. Belai agar koi pi pila ban wan ru shaka kapor jong ketien haga sengi balang haga por san biji kapor jong ketien subang ha. One. Baki do segi wede ki jeseng ki jaka boper bat ke sis jain pidi ki samla sawan san beje bala fi kwa ban snor ru ke jingseng dwai pila ban wan aga por pra beje min step ang ni pot net aga sis jain wan lami ki kun jupir sis jain por arbaji ni dan ga jeseng jungki ki zo praise blame ku pi ngin second do pat shibet janmiet kule shibon amen.